Ki pulit ka East Khasi Hills jong ka ANTF ryngkat ki pulit na Rynjah bad Laitumkhrah Police Station ki la ïoh kurup kawei ka pistol, hynñiew round ki kuli .22, hynriew round ki kuli .38, uwei u kuli ba la pyndonkam san round ki 12 bore ammunition, kawei ka mobile phone, ka pisa 2 lak tyngka, bad kawei ka suloi lyer, saw tylli ki kali kynthup ar tylli ka Mahindra Thar, kawei ka Maruti Zen, kawei ka Maruti 800, bad kawei ka Chevrolet Beat na Mawpat mynta ka 16 tarik Jylliew 2023. Shuwa ïa kane ki la ïoh kem ïa arngut ki nongkhaïi drok, kynthup ïa u Edikin Star Sohtun bad u T James Seminthang ha ka 15 tarik na Nongshiliang, ryngkat 40 song sabon ki drok ba khia 423.09 gram. Bad mynta hadien ba la ïalam u Edikin Star Sohtun sha ka jaka sah jong u ha Mawpat, ki la ïoh kurup ïa kitei ki tiar. Shuwa ïa kane ki la ïoh kurup ar tylli ki mobile phone, kawei ka bike, ka PAN card bad ka EPIC. La register ïa kane ha Rynjah Police Station ha ka NDPS Act.